Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Omdon an ban khang longrang ba sinong yakit khot seng bhalang onga kop kaseng Confederation of Riboy People Kop menhaka khat nyotarik ubna jemang ar hajar ar pulai kala lej ban yakandu ya usim ka hima melim ban pan jing bensyai halor ka jing persya ka raj karpati yaka jing thung rang ba sinong yakit khot lani nong yalam seng bhalang habay kren bat kilat pathai kubor ku presiden ka kop uba bandari rentat thiang ulayathu bakaraj karpati ka persya yaka jing thung rang ba sinong ya arngut kinong yalam seng bhalang watlada ladep jet ban long kum urang ba sinong da kinong song sinong uba bandari uyathu baki arngut kirang ba sinong kibala syak khot yakren haka hima melim kilong uba Belarus rongpet uba long urang ba sinong ka sinong syakat uba dei ud khot ka kop bat uba jaram hanse urang ba sinong ka sinong kamar katkum ka jingya kren bat usim ka hima melim kine ki arngut kirang ba sinong kibalong ru hakajuk kapor kinong yalam seng bhalang ki klempen khen kendon namar yaki la jet da ki pajba nong song sinong jong ki arteli ki sinong laong uba bandari renta thiang ulayathu ba katkum ka jingya kren bat usim ka hima melim ka klemdon ka an lane ka jing khanglat ban long rang ba sinong yaki nong yalam seng bhalang halor kane uba bandari renta thiang ula kentu yaka office ka hima melim ban penbet no yakane ka jing pen siotu bakla bad bakam desu ban nang yai nang ne syakmat